Kublai fi baro. Lingba kani ke video nga kwa ban pen shai shikinong shong jong ke jela. Hagbedi bat karai jong ke Voice of the People Party ban pelong ya ke jingia paitbah ke jai Shamin Secretariat hakan riutrik unailar arajal arkunriu. Kidon shibon ki mat bat ki jingia ki baka jela kay kendo. Kepelon ra ia ke jing bat ke jing jingia ka bakraw ya ki babon kinong shong. Kani ke jingia paitbah ke penpau ya ke jing pitar ke jing ki paitbah ya ke jing bamhon ke jing ki paitbah ya ke jing persya ke paitbah ya ke rukom trekam jong ke sarkar MD ka belong persya ya ki try muluk ki try jaka persya ya ki beduk ki bakeduk ki berit ki beria ka pen kharoi ki kam bamsam ka rukom trekam ka ba pharia ya ki shnong ki thau bat wanra ke jing pat ke jing pra ha ka jai benriu ka jing penjot ya ka mariang ha ka keteng jonggori ke par bat ki don chibon ba ki jinge ba ki mat mereka por kam sha bangan batai lut ya ki ha ka ni ka por kumta ni kintu ya ki pai ba nong shong shnong ki badon ya ka jing kit kli nakamta kala shai kala shisin ka loi jogari ba ka jai benriu bakini bynta lam bat ni kom ka party hakani ka jingia paitbah kaban ka khubor ka shai bat ka baklan shaka sarkar bangin ong katu kalapiang ka sarkar ka di bansai mator yakini ka kom trekam kibalong persya ya ka jing bit ka jingbiang ka jingmentoy jong tribal o try jaka ni don kam ban yang tili ka wei kum ka jai riu ban pen pau ya ka ni ka jing snow ka jang kublai shibon